UMLA ke Kongres na Nongstan ubak Gabriel Waklang mentah kesengi ke arah kendai tarik Jembang ulam mi syakmat ban penpau baladon kam ban pej benya ya ke reservation policy na ke bentah ke jingbit jingbiang kipat ba. Habai keran begilat patai kubur ubak Gabriel Waklang hadin ke jing syak pun hagi babun kipat ba kalau penlong yu ban perkat sani ba ya ke ni ke kam bar usa syempat ya ke rai ban ya don lang bat kipat ba halor ke ni ke mat. Yesu tu ma kini sini ke bangan don shon stage po badon ke workshop apa mahali Chandigarh ni don ap nyur gut kia male makna yu I babarok kia male kia don laga jong Yesu kia lor kini kam dan rekam dei ba ong ba kim kwa an kran re ki don laga jong ka jing snow kalor kini ka policy ban kawiru la barok kia male hindu pungot kini kran ba kim pen pau laga jong ka jing thang ka jing angnut ka jong ki kala ban don ki ka jing bongsu tana apa ka jala ka jing yang ni ngakran tang nam tai ladi ngakran na ka benta jong ka parti ne jong no kuma ki paiba jong no stain constituency ki la jet ya na para ka ju ko por haba ngakran benta kam ngam sem la kran tang nam ta no stain constituency hari ka jingkran ka jong ka long na ka benta ka jalai bro ka we kam tam nam ta ka jai bin reu ka jungi dikai ka bangakran bon bin sapisha bon bin sapet bat bon ki bat kentho lani ki ban yaro kai kebayas kaba dei habat ka resolution policy lai don kam bagin hap ban pek benia ban bishar benia ban kepi benia abakan no kumno ban yalam da benda ka jat bendrio ka joni wa niyo I hagi sini sibon ki calls ki balawan bunba perlong yang aru bangan haban perkhat sanijai ya kan kam bakan no yang bakla ya jat bendrio ka joni ba bangin la ban yo ya kai ka babatam na ka benda ka jat bendrio ka joni kalau por election ngala kepat iki pempa banang to ya raplam bangane don rengkat tapi to tipi pempa bangane don rengkat tapi iki pempa haki bon ba ki banta na ka benta ka jingha jo ka tat bendrio ka jongi reng yang scam ba blay udon la ka jo ka benta ban pensaile ni ha ka ni ka reservation policy begin la ban le ya ka babatam kenang ba ka tat bendrio jongi kan iem barkan don haka cikin jar yang iskam ba ipadba kin nong jai island lem ni kum ki legislator baginang yo bani ti bini asusu manang ti khamjun lim susu ya ka jingba jom kani ka kam ka bani laya itu gini ya dekat bat dekat ka jingli jauh beri bagi eke ki bani le kilong na ka banta ka jingba jom ka jat bendeu ka jongi ka resolution perli ni don kam man pek bini bishar bini bana kami bini ya kai ka babahan nak mentar ka jat bendrio ka jung bat kan nomdon kan no ka jingta ya ka jalla nene ka jingi per so jumo ha ka le jong jingi per jat bendrio